Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Seiñraij Kongwasan Chyrmang kadai kawai nakirat kabala pelong ningkong ya ka Behdieñkhlam hapo kerijan dia ha ka shitarik ujumang arja apusan kala Pynkut no ya ka hapening kajing itanat jong kamariang kani kali Lehniam Behdieñkhlam kelas dang da ka ba ulang do Kongwasan Chyrmang ringkat kiwei ki Lehniam karat kila pendep ya ka benta jong ka Lehniam hadu bandapoi kasni khaddu jong ka Lehniam Behdieñkhlam ka Behdieñkhlam bala pendep da ka Seiñraij Kongwasan Chyrmang kadai ka jing Lehniam haswa bagi khon karat kin hiar shaki hali ki patha ban penha bi usambai urnai ban bha ban miat ukba ukhaw ban dap ban biang ka yeng kasam ban be ya ka khlam ka ngop na po ka snong karat kirot baro ki long nyoteli balawan ra da ki dong bakenthop ka bangla yaw mo Chyrmang wa Chyrmang nen wa biar blok B lom bo ja bat yong nong yap lashat hapring ka jing ut ki sur jong ka bom ka bhuri bala pen phu pen phieng bat pen shong shet ya ka shat Behdieñkhlam da ka jing shim benta lang ru ki khon samla kan thei ha ka riam ka bet ka babun rukam nalor ki khon ka Seiñraij Kongwasan Chyrmang lawan ban sakhiru da UMLA ka than uba lakmen rumbui udoloi ka ilika jowai uba puramon kinjing nalor kiwe ki nong yalam na ki Seiñraij bapero pher ha ka jing yalang ka bala penya da president ka Seiñraij Kongwasan Chyrmang uba ker lakyang hadien ka jing brat yakirot la pendap ru ya ka Lehniam ya daw charo Your company will snap you snap. Yo and you can move it. Kina, yo and you can move it half of half. Yo and you can move. You can give them a power of a wheel. Every wedding club, one round, and you so inside. Every wedding club, one round, and you can move. Have you can send your wheel. Every wedding club, one round, and you so inside. And you tell you that, what wrong? You can send a bomb arrive. Come down to one, because you can tell us about Chicago. Behdieñkhlam và cả niệm của vấn đề này chúng ta một cách đồng pháo để chúng ta một cách cả hai của luôn để chúng ta một điểm một bên do kinh phân kinh nghiệm kinh vai kinh plan bảo rồi tadi vấn đề siapa tu ini và pulang do Kongwasan dia punya rekannya Behdieñkhlam asbau kira để chúng ta một do kinh vai kinh plan kemudian yang ini yang semua hal itu Leo Hima Hima Korea gặp nhau gặp hai cao putih yo ikan ikon ikan lagi dia bagi ikan dia kamu mau orang sama hidup dia kerja sedang yo lakukan ramang gubernur nang ibu imsit nang saya nang kiai nang ngerti kekan kamai kerja nang mui itu lagi kamu juga raya kerja untuk selesai roy gopar ये कुछ नहीं बैठने का मुझसे वो मैं ये वाला कुछ नहीं बोल नहीं